Sheila, Ishak Sheila. Vice President Ishak Sheila. General Secretary Rijit Lamin. Rijit Lamin. Nangta Joint Secretary Pelilap. Lila. Nangta Organizing Secretary Lambha Lamin. Finance Secretary Nangta Yai Bat mo Yai Bat Lang Talang. Kementang akhwat di Presiden Rang ba aben iya. Te to mentah ni ngi so banai ngo yu blei bola pela ini bagin yo ru bola kerku yangi bagin yo ban jet slon ni ginong kekam jongka 7 Amlarem Circle kabumut ye ka constituency hi borokoi President Jam Shaprang Potam, Vice President Isaac Sheila, General Secretary Rijit Lamin, Joint Secretary Plelat Buam, Organizing Secretary Lambha Lamin, Finance Secretary Yai Batlang Talang. Di hagani kapon ngan shimi ka bantaban penskem ya kani ka circle ka bangila seng hagani ka singi ka pamata bat ya ka bakin sejiet pat ya ki dekhot hoj nagalang ka party ibu shithongut ki dekhot jong ka executive committee ndai kila ban jit tam me ka taru kat kum ka jing don kam ti hagani ka por nga shim mi ka bantaban penskem mi ginong ki kam ki bangila yo ban jit hagani ka por ka pamata te kalong ka jing kentu ka jonga namara bang apek yang dia baro kide ki samla ki barang piang bha ban kit ya ka kam bakin da shim me kene da ka jingkit kli bagan de ka thong ka jungki bakin bo ya ka thong bakin tristom bang in yo ban khet ki so jong ka jingjob ha ka jing khun ka jingi khanang bengila ban on ra e ka ta ka jingkala nga kenturu apreng jongki bakin don ya ka mensim jong ka jing sungurit apreng jongki ka mensim jong ka jing pendam iwe kemen sim juga jingie kini trei kini ka kam kum shipara kum kalong ye kam dei bo president ole don board lane vice president ole don board and general secretary ole don board kin trei kum ka team kum bangi ngela trei kum ginong elam ni trei kum ka team bat shipara da ka jingie so jingmot badru hai bedi be ki mat ki kam ki ba phi phin ne trei nang ni shakmat ngi kintu ba phinum le ye kono no khlam da kin jok tien kaba kham don kam kabam da shai ba phin kin jok tin nei kin nong elam ke ba khmat ke ba hedu jong ka party tenga kitbok kitweng bakini yo e ka met ka phat ka ba kot ka ba khia kitbok nga kitweng bakini yo e ka ta men sim ka ba ni ka jing kit khle ba ublei unai ki ka men sim ka ba shinrang ka ba shlur unai ka kot ka khia unai ka jing start ka jing shampang kin long shisha kita ki nong muna jong ka party ka jingi hagani ka jaka te kum ka dak jong ka jing pin scam ngan kublei ti nadu nang te nadu president vice president general secretary joint secretary organizing secretary but finance secretary yai batlang talang iba dena kashnong mustem ibolong ta o sipai duriau te la dekat dia duriau dong lelong sipai gini ki wa jungi sini lingim da kuslai kan ma pai bat dang lai te to nganai ka kti kamon gejang ngan kublei kti ki ban mangi ki badang ne kom ka dak jong jing pen scam ga jing menjur ini thap kti lang kom ga jing dan petalang ha ne ka por ka bamta ta blei kur pui bi ma kumu no yalang ngai ka pen shim ne ka kam ka jing kli mak ka jing long kum men apa ka jing lang kom ka tim ma ngai tri kum vice president pen shim la ka jong ka banta ka kamram rijit kum general secretary ma pray tiganai ka kam lela dam bayai ba mo oblen kurku ya bi baro bar kumjuru bi kinong persyan gi beje ki ban sa penrum khot ya ledi kat kom gamon ga jopi ya preng kita ki arbanta oblen kurku ya bi nang nish khmat haki liang bagi benta baro ha bagi nge ya oblen bo em ngem judan kang ban khuslai aga jingem ga jingi haupra oblen shibon Ba pra kasih Amrem.